Nga ai kuble ya pi ki parlok baro ki bala page ya kene ke channel bat ki bala subscribe bro bat lada phim pat subscribe pila ban subscribe menta bat pila ban share ru shaki way kanang ba kan long ke jingker khu na ka benta jong kiru kumju kadai ka ayom world cup bat ha keju ka porru ngetip ba ke exam ru kalajan kumta ngikir pat ya pi ki parlok baro bat kre bah ya ka kod jong pi kanang ba pinla ban tho ba ki exams hoj na ka benta jong pi ki banyale ya ki exams ha ubnai December ro ngi kwa ban pen ken mau ya pi ba pin kam pen lot ka por bat ki kod namara ka juk menta ki dangla ban pej ya ki to ki jingele kai ka ba phim yo por ban pej leng ba ke YouTube bat ki wede ki social media hoj kam nei le pat ban shu pej tok ha ka por ka ba pi shong thai ka quarter ka la pen kre bha na ka benta ka World Cup la tei ya ki stadium ba itanan balanang decorate itanat shu ya ki surok jongki iman tang ka wei ka ba ka quarter ka klet galong ban hikai akor ya ki pulit jongka bat ngi yo I ha ki khubor menemen step ba ki security official jong ka sarkar ha po Doha kila barngam ban penpa ya ka kamera u reporter jong ka Danish TV Barkane ke jingle kala pen klem ran ya ki bor sarkar jong ko kuatar hakmat ke perthai baro ka wei ha ka bagi lahap ban pan ma pajba leng bagi social media tongin ya phai menta sha wei pat u player World Cup u ba ie je u jisu ba ta u dei u Falcao u bedai u player jong ko Colombia u Falcao la yo tho ba u don ke jing thrang na du dang khna banyale kai ha ki World Cup bat ban poi sha kane ka thong u ha ban long phikir bhai la de ha ka liang ka bam ka di ka kilan men bat u ha ban kiar na ki jingdi secret ki jingdi kiat bat ru ki drugs ha ka por ba udan khat san snem karta la thiet ye u da ka River Plate Club ka bana Argentina bat hadien kata u la le che Europe ban le kai bat ka Porto ka wei na ki top football club jong ka ri Portugal bat ha ka por ba uladon ha ka ne ka club ulay thu ba ublay ulara e kanam jong u ha ka ba ulay yo khur shibun ki khusnam shu ulay thu ba ka don ka challenge ka ba kraw namar ba ki club ki basiu tulab ya uda ki klur ki khmi lenti ba unang le ba ki jingele kai kumta u Falcao ulay thu ba ushania bat buti la de ha ublay ha ka por ba udan ha Monaco u Falcao la ko jingmon ban pediang bat ban buat ya ujisu bat ru ban sha ya ujisu ban lam lenti ya ka jing im jong u ukwa ba ublay un pen kala ya ka jing im jong u namar ba usnyo thu ba menta kam dai shu ka jing kwa jong u Henry ula IT be jalade ha ka mon ka jong ublay u Falcao la thu bala persat bat ai jing im yangi ki briu da umen siam bat ulaong badai tang ublay ubala ban penhun ya ka jing em ka bayadai bat ka bakan jaman siam shu ulaban ba ka spa ka buram ka jing ya kai samla kan thai tang ban pen sngew bhai la de kinekin omla ban ai jing kermen ne ban ai jing kemen bat kin omla satia ban penhun ya ka jing kwa ka do non lamar hadien ki kam sngew bha baro onda habala poi hayeng kadon tang ka jing thali bat ka jing leng a pisa ka bai lam sha ka jing khuslai men sim Henry rangkat bat ujisu kadon ka jing em bapura la ong u Falcao namar ba ju ino engi marwai hoy ngalamat ya ka jing don rangkat ujisu dala dehi kumtang kentu ya phi ki parlok to ngai ha u te phin sa yo em believe in Jesus and you will be safe pelut ru ka por jong phi ha ki ki bante ya kamen jong phi da ka bakiar na ki jingdi ki ba pen sneu ya kamen jong phi na ka benta ka shong kha pathar namar ka neru ka pentron ya kamen bat ka wanra ki khnyang jingpang ki ba harukom ki ba kan thop ru ya ka jingpang HIV AIDS lada phi dai ki khna school pulai minot bhai la ki kon khanang ba phin pau ha ki kam ki ba phi trai bat haba pikren ne saj banyada ya ka hok jong phi ne ya ka hok jong ki wei
Kibor bahalor kin sngam bat kin le ya kata namar pidan haga kerdan ne kanam ka ba pin haban sngam lane kin haban sngam eki ladap hi iet ya kari bat ka jait ban riu jung pi loong ofal kau ngaken tu ya pi ba pi dei ban minot top hagi jing pule kanang ba pin la ban kiu shaprang namar dei tang ka jing pule ka bala ban nyarap bat ban weng ya ka jing sadin la kentu ofal kau ya ki khanna samla ngaya thu ya pi ya ka ne baro namar ngala yo ka spa ka phau ka nam ka buram henrei dei tang ujisu bala ban ai jinghun ya ka mensiam jonga kumta ngangej ha u bat ma phiru to ngej ha u bat ada phingej ha u phin ambabe laban shushu ofal kau paralok samla phi baro phila ban poi sha ka thong but what ban long player world cup ru lada pm ke jing em ka balong discipline but ka bakong santam ha ka jing em ka long ban shep tieng ya ublei lada pidan ke jing trang omdan mano ke bala ban khang namar hari jungi ki don bon ba ki samla shenrang ki bat tebet ha ki kam sport bat ha ki kam yale kai football bat ngin duai ba ublei unyarap ye phi pan poi sha ka thong ka ba phi kwa
Diese Einheit, die wir hier auf Erden nach Epheser Kapitel 4 bewahren und gestalten sollen, wird dann einfach himmlisch perfekt sein. Wie sehr sollten uns jetzt schon diese Gedanken an den Himmel motivieren, unsere Glaubensgeschwister zu lieben. Wir sollten die Streitigkeiten mit ihnen beiseite legen, Spaltungen zu anderen Christen überwinden und Missverständnisse klären. Denn im Himmel werden wir mit allen zusammen sein und sie die ganze Ewigkeit hindurch von Herzen lieb haben. Es ist so beschämend, wenn wir unsere Mitchristen nicht schon heute lieben. Können wir nicht versuchen, sie heute schon so zu sehen, wie sie in der Ewigkeit sein werden? Schon jetzt sollten die Augen des Glaubens Christus in ihnen sehen und nicht die vielen Andersartigkeiten, die oft so nebensächlich und wertlos sind. Denn im Himmel werden sie auch nicht mehr vorhanden sein. Wie irritierend ist es oft für Ungläubige, wenn sie die Uneinigkeit unter uns Christen sehen. Darum betet Jesus ja auch für die Einheit. Er vergleicht die Einheit der Jesus-Nachfolger sogar mit der Herrlichkeit, die er mit dem Vater hat. Diese Herrlichkeit müssen wir noch stärker vor Augen haben. Ja, sie ist oft getrübt in dieser Zeit, aber in Ewigkeit wird sie perfekt und vollkommen dargestellt sein. Darum lasst uns in Vergebung und Versöhnung zueinander stehen und danach streben, jetzt schon so verbunden zu sein in der Liebe, wie wir es einmal auch im Himmel sein werden. Die Aktivitäten des Himmels werden vielfältig sein. Die Bibel spricht nicht viel davon. Vieles lässt sich auch nicht ganz klar erkennen. Wir werden anbeten, wir werden preisen, wir werden singen, wir werden aber auch mit Christus herrschen, wir werden ihm dienen. Wir werden einen Leib haben, der voller Kraft und Energie sein wird. Daher werden wir unseren Dienst mit nie endender Hingabe und Kraft ausfüllen. Wir werden feiern im Himmel. Bilder wie das Hochzeitsfest des Lammes machen es deutlich. Jesus sagte auch, dass er erst wieder im Himmel mit seinen Nachfolgern das Abendmahl feiern wird. Wir werden also auch essen und trinken. Das Buffet ist ein Bild für den Himmel. Sicherlich ein Bild für die Fülle, kein Mangel wird es im Himmel geben. Keiner wird hungrig sein. Es wird keinen Kampf mehr geben, keine Sünde mehr, kein sündiges Fleisch, keine Anfechtungen und Versuchungen mehr, nur noch uneingeschränkte, ungetrübte Freude im Heiligen Geist. Wir warten auf einen neuen Himmel und auf eine neue Erde, sagt Petrus. Auf jeden Fall wird es da viel zu entdecken geben. Vor allem wird die Liebe das Element des Himmels sein. Ich wünsche mir, dass wir heute so eine Art Heimatkunde hatten, denn der Himmel ist unsere Heimat und unser Ziel. Wir sind als Kinder Gottes auf dem Weg zum Himmel. Darum nicht aufgeben. Wer den Himmel schon vor sich sieht, der wird auch noch auf den letzten Metern durchhalten. Ein kleiner himmlischer Vorgeschmack sollte ausreichen, uns neu zu ermutigen und zu stärken, weiterhin im Dienst für unseren Herrn zu stehen. Es ist halt nicht so, wie einige denken, dass die zu sehr auf den Himmel konzentriert sind, nicht mehr tauglich für diese Erde seien. Nein, genau das Gegenteil ist der Fall. Wer auf den Himmel ausgerichtet ist, der arbeitet gerne für den Herrn hier in dieser Zeit. Denn wir wissen, unsere Arbeit ist nicht vergeblich in dem Herrn. Auch eine Belohnung erwartet uns im Himmel. Über die Belohnung habe ich heute wenig gesagt. Aber ich denke, die sollte auch nicht so sehr im Vordergrund stehen. Wir wollen Jesus sehen. Wir wollen bei ihm sein, seine Herrlichkeit schauen, seine Gnade preisen. Das wird der Himmel sein. Amen.